thlep synia joka phra tarik u nailur kawei Longïing hashnong Pynthorlangteiñ was Jaiñtia Hills District kalama de ka jingjia sngewsih naka jingshah Thyllep Khyndew ka jongki Hadien bu slap bajur ulane katto katne sngi ha ka ni ka jingjia Khyndew Baroh Ngut kiba don hapo ka ïing kila Khlad no bakun thup iaka kami ka Pynjanai Ryngkhlem ukpa u Biangki Phawa u khon chenrang Ryngkhlem u Edify Ryngkhlem ka khon Kyntheilai ka Viladaroi Ryngkhlem kat kum ka jing pentep na wahech nong Pynthorlangteiñ u A.Lipon u laya thu baya ka por baja amla bantep henry deitat anda habaki beriu kila khithia men step kin sayo I ha ka por san shiteng men step Hadien bayo I ki pat ba klemi banlet ajing arab ya ki basha tab ka Khyndew henry lalam bakila Khlad Baroh Ngut kani man ka jingjia kum pujia man ka le pujia sendet te nailur yang I kam gi nong shnong at kam tam nga ka wa shnong pempa ka sngewsih o khro do te wa do I gi men sen bro ado so ngut bat kani ka won ka jingjia wa yoi wa kata ka na ni ka simpen jot yang kemariang ka jingjor yang slap mai perdisia no do kharbi ji sia ado ada janche bar ado ada che te yakani ka jingjia man ka wi ka jingsni ka wasnyau doi nei bahawam mde yo lai lirap hai por bo biang ha perdi ka jingthia ha perdi ka jingkan o yo thia yom ki bro tem snyau tele se ka jingjia yakini ki man sen so ngut ka bei upa wa arngut ki khan la man ka jan ha ka ta ka yew ong ha ka ta ki kanta hai perdi snyau te yakani da tipika Hadien wa sanchiteng step mg marjan yung ki wa khai man da khai ki te yogi te jas tang ya kbai bro stang to bro pan ka lang yung hai te por kam bon rojin risteng to perchang phone ki police na ka banta bo pani ki jingrap bad perchang ila open tip cho video kam te chagi karan sabab bad chagi dc chagi adm na ka banta yo le yo ka em kam ba ti bo to man ka ni ka kam accident te ulai won ni jing ya ka liang yong ki kor bat kham tam ya ka chnong na te ka ni man ka yi ka wa man chwa na ka chnong na ka por jo em gi awareness ko jo pen tv ye phone re hini ne sia na do praw ji with the stang jor sla praw ji met na ka liang yong nga da par chang phone yi ni ki wa sa jini chapo na ka daw lo mem biang ka na wok mia wa mut ong la da yo pi woni wa padang khandang da ne yo pi wa toy ka wasan chero rega man yo yiu ong yiki yo mi gi na gi yung kam jo ong na ka por yo lisa gi che gi yung ki wa yung ki te kani man mem ong wa le dusmon ki wi ki jan yung te ne le dusmon na gawon kini man mai ka jingta je penchat yo kamariang te na kaliang yo nga snya man ka jingdo ko khroi ka chnong to do ya ka kur yong chenrang le ne yong kontai re ni ka man ka jing palai bai ki jing bo renti o na jrong I gi pediang I ka kat kam man kam te ba gi jing pendep e jing to na do ka police ba ya ka exemption yang ka postmortem ki won gun ro the death ba ko sa otam so do lai on tep im step khande tarik hai por chuji kam tu halom jing tep yang ka balang prestrian ron kat apo jing pala jing pa yang ka chnong kita don hi ka jing tip kat kam na leng yang awe chnong to ka ni ka yung ka wi os nyau snyau rai bat ka wi was nyau diao ai jing to man da yo kam ong no hawa da yo wa dia ka it kini ka yung to man ini hi ha ka jing yo ka yong nga bat ka jing yo lang ginong chong chong wora man gi ki bru ku das dang minat nei ba ele gi khon gi das dang gi he o khon no nong kong yong ki to nrusnemo lai school ha kormen Pynthorlangteiñ kormen lp school chong klas a heu kani ka khon khian wan ko dang les ne mirta dang em ga hayung te ga bei wo pa na man ki minot u dikre dang step de lagi ko ka bei to tempia moria upa de chna mo blok u pat kam jo ye tempia moria langi te de yoi le war sedang ka ka jing ye kre yong ki na do step nrusi te nya wo ji de em ki thau kre gi ten rai sendet jia no ki jingjia ko sngewsih o kunrat de chim ki hei por wo de sedang no ki bo
utei ka yung ki da minat ki yo poi ki yo biang yo dap but ki khan yung ki da emulais kor kam on ne yo sarwai ka jing tumu yung ki la yo kun tu kun rong ye ki jing em ka ma ka yung ka san